Nakaliang jong ke Good News TV ngi pidang sungu bahaya phi baro ki papet ya kani ko program jongi bad ngai khuble ya phi ha ka kerteng ke bathyang tam ka jong tribe no pen em jongi ujis kres ha kani ga si ka arpu pratering ujemang kani ga sngi ka bakerpang ya ka bangi ki balang ki badan hapo ka KGP assembly ni rakhe ya ka kum ka Pentecost Sunday Nakaliang jong ke Good News TV ngi walam shipi ya ka khubor ka bakerpang na gaktien ka jong blay ya ka ba ansam hapreng jongi dai Reverend K. Irempej Ibalong Emission Director jong ka Ribhoy Presbyterian Synod ni pediang sungu bahaya phi pastor shakani ka program ka jongi bar hashwa ba nyo sngo ya ka jingren dai Reverend K. Irempej nyo sngo ya ka jingwai ka bakerpang na ikong balanselda thong ni ikong senjok wadri bad ikong sholin khlai to ublay unkur khulang ye phi baro Borbat kaburong wan ha jing long ko jong me amen sim bakut jing kular awan hiar daga borbakra wan ban sho yagi donut ma ai hangi borjong megan pa Shamli ngidem bandwai ngidon habreng jing plot jing swai pa atrai tu men simbaku Hangito ay do nut ngit baro pentemai kumba mele hagibur blalendo sashi
bomba mile hagi por blale no sa shi sin hangi trai do an chua Agak sedang na penpau ya kejing sengengu ya ublei ubalaya lam bat kerku ya nga bangayo kane ka benta bandon hakabakum kane ka por ka bajing syakri ka ba kordor ban sam ya ka kubor ka ketin ublei langba kane ka Good News TV ngai kublei ta ka bas ngeungu ya sekretari bat kinong penian kane ka Good News TV kaba penyo benta yang aban sam ia ka kubor Pentecost hakaba kum kane ka sni ngai kuble ya pi baro ki para bangai pe ki bala pelai ya ka por ka ba koridor jompi ban skor ia ka ketin ka jong play un kerku un rap ya pi baro ngangek kalong kajing mentoi bat kajing kerku ka bakrau habagi don hakabakum kane ka por jong kajing syakuri ka bani dan ka Pentecost kalong kasni ka bakrau kata kalong kajing wan hiar ka jong mensim bakhoi kum bangela pule ki kam ki apostol ar kalenong ka Pentecost ka mod ka sanpeo ane ka 50th day namar ba kane ka ja hakas ni ka ba sanpeo hadin ka jing khawanyam ka jing lai haka testament ka ba thmai ka Pentecost ka ja bat ka hap hadin ka jing mi pat ka jong uji sukris kalong ka way na ki lightly ki jinglen yam bakrau jong ki chiu kaba ki khat ka jing khawai nyam Pentecost ka don ka jinga day pat ka kam yala ka snyi balas dang ya ka jingala hakabalang ka missionary movement ka Pentecost ka longru ka snyi kha jong ka balang ka kubor ka bangadon banya slok hakabakum kane ka por kalong syapang ka por ka jingtrei pat ka jing pentmai mensim pakoi pensyong nang rim kum ka kubor ka bangla wan syem na ka city pol syau titos lai kalonong dukhat ka besan ula penim yangi om na ki jingle ka hok ki ba ngihi ngilale rei kat ba kum ka jing snei ka jong u da ka jing sai ka jing kha arsin bat ka jing pentmai o man sim ba khoi bat ka jing pentmai o man sim ba khoi tong nya duai atrai ngingu ya me namar ka ne ka por ka ba kodor kerku kotrai hakan ka por jong ka jing syakri aga bangin pensngeu ya ka kubor jong ka jing pen im ai to kerku yang i wei pai wei baro kerku ya lau jong syakri ya lam dau mensim ba khu jong me haka kerteng ka jong jisu ndwai amen mensim ba khu penyo ya ka bor haki banget baro Suaba u Jisu un keu syabneng ki senran jong u kila keli ya kane ka jingkeli yo ko trai hakane ka pormen penio pat ya ka hima haki Israel kei ka jingjuba u Jisu kumno long haki om deya phi ban tip ya kiya laneki ayom ki bau pa ulabu hakabor jong uhi hinrei pinyo diang ya kabor ondalawan uman simba khu happy hangta
pin long kinong pla yanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat hadu kabakut kaberthei trai Jisu la kular ban pha haki yau mun simakoi kata kalong kabor bat kane kala jia hakasi Pentecost ka jingkli kalong ka ei ka baki senran ki dei ban le habaki la yo pediang ya kane kabor we kalong ban sakhi yau Jisu Christ hakane ka perthei da kabor umun simakoi par kalong ban ya lap sapang ka jing pedim ei jong u sedang ha Jerusalem Judea ha Samaria hanong ba hakisnong hakinong kendong ne hangno sadu kabakut kaperthei ya ka kerteng ka jong Jisu bat ka jing pen im jong u ka dei pan poi dagane ka bor umen simbakut on pen yopat ya ka hima haki Israel kabamot ka bor umen simbakut sashi sinpat kan pen yang ya ka hima Israel kabala kela tlorna on pen krau ya ka jinget ha Israel haki kam ki apostol ar kelenong habau men simbakut ulawan hiar hakasi Pentecost kabor kapau kum kit ding bapat nat ong ka ktin ka jong ublei kita ki briu ki badan hangta la pendap ya ki barok dau men simbakut ki don ki jiu ki basyong basa ha Jerusalem ki briu ki bar riublei na ki jaj pen riu barok kila yo mat ya kan ka bor kila ya kran haki weipat ki ktin kitlik kat kum simbakut ula ai bor haki ban kran hakaba baro kila yo skeu ya kata kadon ka bor ba pla bat ki kamba ki pau baro ki badan hangta kila kenditrat bat skeu lengo ngan Nrei ladon hangta ru ki ba kran beng ya kita ki bange da ka ba ong kine kila kedang wang thmai kam apostol a khat lai Nrei Petros ubala dap dau munsim bakui ula yeng joj ya ka ban ya lap ula pertajam ko phi ki rangba Judea phi ki ba syong ha Jerusalem tip ya kane kine kimbuhan kumbat harai mapi kane kalong kumbau jawel no yatulpa ulakran sni ki ba khadu ngan thebuk yau munsim halor kado baro ki kun shnrang ki kun kentei kin yatulpa ongkak tin ublei ki samla kin yo i ye ka jingi thu pau ki temen kin posniu ngan pen i ye ki jing pla habneng sajrong kasnam kading bat ul ot dem ya kasnyi on pen kaladum yau benai on pen kalasna shwa banwan kata kasnyi ka jong utrai ka bakrau bat ba itrim henrei kanja ba uno baro uban khot kerpat ya ka kerteng utrai on pen im yo kane ka penta ka ong kanja ba uno baro uban khot kerpat ya ka kerteng utrai on pen im yo kabamot uba kala kabamot on pen im yo haba kelayos ngeu ya kata ka kubor ladungak hakadano jengki bat ong hau Petros bat haki weipat ki para apostol para kumno ngin yale ka jing jubab kalong kala kabamot pla ya ki pop on your map ya ki pop on pen baptis ya pin yo tiang ya ka jing ai sim bakoi to pen im yalade nakane ka pateng benriu ka baken riang ka kubor ka bangi don ban pen sngeu hakabalang hakini kisni ki bamenta ya ka hei ka bau isa ulak rendro umen simbakut haka jing trei jeng ubat ka borba ka bawan hau bat kita ki bayo pediang ya umen simbakut kin ya mat ya ka bor ka bakrau
Iwai kabor hakita kibas gaulai. Bat how bom don kabor upen roy kabor. Kita kiba apkmi yau try kin pentemai bor. Kin her sajrong da kitap nyang kum kipukni. Kin mare bat kin om sgaulai. Kin yai bat kin om sgaulai. Sim bakhoy. Ulang kabor ban pen kendo kumbagi pule hakas gospel Yohanes khandriu praga ong. De ondala wan mahu un pen kendo ia ka perthei sapang ka pop bat sapang ka hok bat sapang ka jing bisar de. Habau sim bakhoy utre. Upen kendo ia ki breu na ka pop chongki. Dei hangta baka revival ka pray. Hangno bau sim bakhoy udon. Kadon ka revival. Hangno baka revival. Kadon. Hangta kadon kabor. Ngimat ia kabor jing penkendo. Baka revival bau numun simbako don. Sibon kin nongpok kilak kala kabamot. Haka jingalap ka jong Petros haka si Pentecost. Umun simbako upen kendo ia ki breu namar ki pop jongki. Tad hadu lai hajar ngot ki mensim kilak kala kabamot. Bat pediang yau Jesus Christ balapen baptis yaki lapen yaso yaki syaga balang hakata kasni norwai syaman simuhong la jingkular ula pendep onda syabneng ukiu de umen sim ulahiar lapen im ki hajar priu haka Pentecost laburon yaka kerteng u Jesus Christ ni pule haka constitution kajongi baka artikel kaban riu kong mensimba khoj uba mi na upa bat na khon upenlong ya ki briu kinong ya yo bentalem na ka jing pen im uda pen kendu ya ki syapang ka pop bat ka jing jenjar jongki uda pen sai ya ki jimut jongki haka ba itu yau Chris uda pen tmai ya ka mon jongki uda pen ka ngu bat ai bor ya ki ban pediang yau Jesus Christ kumu trai bat unong pen im bat uda trai hapo jongki ban pen mi ya ki sok ka hok paro ka balang kala ya mat ya ka revival house nem khat khandai san khat khandai riu khat khandai nyeu bat paro ngi kan mau house nem ar hajar riu Dei hangne balatip ya ka kum kata ka jancha. Ka balang ka yo mat ya ka bor. Namar umen simakut ubatrei ka revival ka pau. Nga kan mau house nem arhajar nyo. Weurang ba ubala shu yam haying. Mtip na ka e ka daw uyam. Habang ilalait pan keliya balai piam hato pi pang pi shitom pi jenjar. Uang em ngam snoto. De balai piam ujubab uang kalami lakami hi kata kecinyam. La persyang hangta ban pentengen ban penen yo. Henry uyam bat uyayam. Kado ngila penlong ya ka jing duai. Bat hakata ka jing duai. Kalawan ka bor ka jong mensim bakot. Kubala trei bat bola pen kendo ya une urang ba. Bat hadin bala kut ka jing duai. Une ubreu ula pla ya lagi jong kipok. Wong ngalalong Kristan hindai ngam jiyo i ya ka ying mane. Ngam ju duai bat ngam ju pule ya ka tin ka jong ublei. Ngala pelut por hakis ni ublei. Sya ki jaka sya ki klau. Bala pelut por hangta haka jing sngob habat ka jing im ka nega pertei. Ngas ngau tho badai hangta ima. Bau men simba khoj ukta hanga. Namar ka pop ka banga ngadon. Ngas ngau tho banga long unang pop. Ula pla yala ka jong ka pop hangta da ka bayam pai danot. Da ka jing ngau si tham. Ula penma hau play haka ba kum kata ka por yang ka jing duai. Bat hadin jong kata ula kala ka bamot. Bat ula yo ya ki jing kerku. Ula long away na ki risha.
kibat rei kibakit ya ka kam ka jong ublei hadu mentah men bakut ulong ka por ya ka ban pen kendo ya ki priu de ondalawan ma un pen kendo ya ka perthei syapang ka pop balada ka pop ka ba syongsa hau priu habo ya mat ya men bakut pen kendo bat ki kloi ya ka ban phai sya ka jing kala ka ba mot bat syapang ka hok men bakut Peni ya ka bor ka jing syai bat ka jing skotho. Ya ka hok bat ya ka jing shisha ka jong ublei. Ha ka bau blei upen pau ba ki kun ki jong ho. Kin yai ha ka lenti ka hok bat ka jing shisha. Bat ke hei ke paro. Nama ublei ulong ka hok bat ka jing shisha. Bat pen sngeu bat pen syai ya ka ta ba mangi ki preu. Ngin syam ya ka hok. Hau blei hi. Bat bat kumno ngin yan haka hok bat ka jing shisha haka jing im jong e bat uneu men semba kho ya ba pen kendo syapang kata ka jing bisar bat don tang ka hei ka jing bisar haka si ka ba khadu bat nam la ban bisar ar lai sin hindroi ka wei ka jing bisar bat ka ne ka jing bisar ka long ka ba hok nawa ublehi ulong unong bisar ubahak ong ka ktin ka jong blei namar ka ta ha ka jing bisar chango ka de ka rai ya ka ban hom kita ki bangek kin yo sya ka jing im bom chukot bat kita ki bom ngek ki la ram lupa bat ka ne ka jing bisar kala long tang shisen bat on bisar kat kum ka jing le jong ki preo ka wei pat ka long udon ka bor ya ka ban pentengen ya ki bas ngausi bat kuslai ulong unong pentengen ka tin ka jong blai ka granshai bat kom de utau mensim ka jing shisha ken yau ba ka perthei ka la ban pediang naba kam yo i yo hu lomne kam i thu yo hu phi hin rei phi i thu yo hu namaru yaisa bat phi ulong ru happy ngaru ngan duai hau kupa deunai happy uwepat unong pentengan baun yo yaisa lem bat phi hala kerta mensim ka bor habau trai waya ka jing pentengan haki ba pang ki bak ngausi ki ba kuslai ngem ha ka perthei ka ba dap da ki jing ngausi bat ki jing kuslai wei po wei na pedeng jongi ngi mat ya ka jing im jong ka jing chenjar ki jing ngausi bat ki jing kuslai bat ka long ka por ha ka bangi ki ya kendo ya ki jing ka pentecost ka long ka por ka long ka khubor ya ka ban wan ra ya u nong pentian tau dei u mensim bakoi u nong pentian u don ka bor ya ka ban penyesuk ban ya sai ya ka jing shisha ma mau ulong unong ya sai mensim bakoi wahai ya ka jing pentian ya ki ba syam jenjar ha ka ne ka perthai kumbau jisu wong Tuan hanga pi barok ki bathaj pat bakia ka jingkit ngan pencem ya pi. Bat haba swaba unle. Kular ban pha ya umunsim. Bat haba lawan umunsim ko haka Pentecost. Ulawan ya ka banya. Ya ke jing seusi bat ke jing kuslai jong ki preo. Kei ka bangi ngi dei ya ka ban le. Hap deng ki sgi jong ki jing seusi ki jing kuslai ki ba mangi ngi mat men ba ko ulang ka por ya ka ban ai ya ka jing pentengan ban ngin yo mat ngin yo hi haki por jong ki jing ya preu haki por ba ki don ki jing ja ki bas kausi ki preu ki ya kendo ya ka jing im ka badum ha ka jing im ka jong ki don ha ka por ki chisni jong ki jing paidanot namar ka jing ya kendo jong ki ya ka jing ha ka jing em mereka tin ka jong blai ka long ka lat ba kan long ka bor ha ka bangila ban sem ya ka jing pentengan na ba maka ka long ka bor ya ka ban ai ya ka jing pentengan
mensim jong ka jing pentingan si pon ki bala seusi ki fly haba ki pai xiao jisu panduai ai haki ya ka jing pentingan mensim pensha ya ka lenti ka bagi dei ban ya mensim ba khoi pen ibat deu yang hi ya ka lenti ka jing shisha ka bangi ngi dei ban ya utrei da ka bor ka ba phla ya ka ban Christian ya ki briu hapdeng jong ke jing ka ba kia kendo nang tau don ka bor ya ka ban penkalatur thmai ya ki ei paro kala longda shisha ka bor ka ba khrau ki don sibon ki briu ki bala ya bakala hakane ke jing him ki nong pop ki nong lute ki nong penjat hakane ka jing him hakane ka perthai ki lamat ya ka jing him jong ka jing bakla hakalenti ki bagian ai ngo yau play namar mensim bakhoi ka bor ka blawan haka pentecost la ban pen kala dur ya ki hei paro sya ka jing im ka bat mai do wat pen srim rengkat yala debat kan ka perthai ndrei to pen kala dur no yala de nambangi la bantip ya ka mon ka jing skau baha ka jong ublei kalong ka tin ka bau poluang sakin nong rom khat ar kalanong bat ka ne ka long shisha ka bor ka bala ban trei ha ka jing im chengi kum ki khun ha ka balang ki ba mat da shisha ye ke ching bagi ma ka perthai ka ba dap da ki jing hikai ki ba pen bakala ngiem ha ka perthai ka ba ki jing sniu ki ba harukom ki wan panyale ki ring pa ha ka jing im chengi kum ki khun kristan penter khong ha ka jing long mensim ka hok bat ka jing shisha kam nan sho nre ka hei ka bangitem ka hok bat ka jing shisha ka jau blei ka yang sakhi hadu ka bakon ban tep ya kata mensim ba khu wan ya ka ban pensai ha ki bangai paro bat haba ngi shem ya kata ngila ban pen kala dur thmai ha ka jing im jengi ki briu ki bala du jingkerman ha ka ne ka pathai ki briu ki bom don shu kala utaga ha ka dingpna haba don shu kala ya ka ban light namar ki kam ki bas niu ki ba runar ki ba ulale ke ka balam pen sneu mensim ula pen sneu ha u bahaba la ai ya ka hu ka rai bau dei ban le sha sa natna ula prakhat hala de ba ka ne ka dei ka bakot ha ka jing im chom bat shanongan ya kendo yau nong pen im ubalong try jisu kalong ka bas ngeu pla anda habala pen yang ya ka dingna yo yi bau jisu udon hapden bat ka jing kerpat ka jing u kalong ko jisu kan mau yang anda me poi ha ka hima ka jong jisu habo phai shau neu dakai ulong ha ka ne ka sni men long lembat nga ha ka paradise ka por ka jong mensim khoi ka pen kala dur thmai ya ki priu ki baladu jingkerman bat ka ne ka long ka lat ban ra sya ka jing pen im ban yo i jo u neu mensim khoi u ba mi nau kpa bat ka long ka por ka bala ai hapdeng yo kita baro ki ba ap khmi kerman bat u david haba duai wong to penlong ka danot ka bat mai hapo jenga hau blei bat to pat maya ka men sim ka ba be hapo jenga wat sim no ya lau men sim nanga ku men sim ka jing pent mai ahyar da ka por bakrau penduru ya ka boj usaitan ka jing sniu nangi do lau men sim ba khoi ubangila yo pdiang hakasni pendakas kalong ka bor haka jing im jangi haka balang hadu kini kisni ki bamanta ngila ban yen haka naga perthai hapdang pon ki jing haka jing syakri ka ba kanja men sim ka jangi ngim kendo da shisha ki thma haka naga jing im haka naga perthai ka ba ngi iman nrei hadu menta ki kon ki balas la siuspa ki jong play bat kita ki bala pen scam haga jingai ki lapan yang scam haga jingai what happening jong katma
ka ba shirkhei hakane ki jing em ki priu ki ba riu blai kim shepting ban ya hapdeng ka them ka sergiu ka jing ya naba men sem jong blai ka long ka bor ban ya lam ha ka lenti ka ba ki dei ban ya bat ka thong ka long ban poi shadu ka ba khut ka bor ha ka ba ngia kendo yau jisu ha ka jing em ki pramen sim ki ba kordor kane ka bor bat kane ka khupor ka wanra hapdeng jonga bat jong phi paro bangin yeng ha kane ka jing em ha ka jing ek hado ka ba kot men sem ka bor utre hapdeng jongi ki kamba ki baula pen pau ha ka jing em jongi hapdeng jong ka jing pang ka jing sitom ki jing ke bange kendo ha ka de ka jing em bangi phai shau upan shai ha ka jing em jongi ki don ki por ki bangi la khun la ngim tip shano ban le kin rei men sem upan shai u ayangi ya ka jing shai bangi ngin jet ya ka ta ka lenti ka bangin shem bat hangta ka de ka lenti jong ka jing job ka bangi ngimat ka longda shisha ka por bat ka por ka ba ka por ka jau mun sim ka yai tre bat ka yai pen kendo ha ka jing em jengi kum ka balang to ngin duai ba ka ne ka por ka jau mun sim ka yai tre bat ha ba ki bon ki ba ya khot kar pat yau trai ha ka jing duai da ka jing IT lot ka revival kan tre bat ha ba ka revival kan tre kata ka dei ka jing im jong kabalang kanang ya sya khamak sabrang si bon ki men sem kin kla ka bamot bat kin phai shau Jesus Christ kumbala jaha ka Pentecost ka bor ka jing pen kendo ka jong men sem ba khoi ha ka jing alap ka jong Petrus kala dungak hakin nompam kala kren kala trei haki ba shashkor ya ka kis ngotho bahagata kis yi ki ba khado kin ja kinam snubara Henry ka borman simako kala ya ka ban pen kalaba mot ya ki bakin phai shau blai bat ka tin ka jau blai kong uno uba khot kar pat ya utrai yuta unyo like him ni duai bau blai un ya rap ya ngi kum ka balang bahabangi yo pediang ka ba kum ka ne kasni ka dei ka si ka basta chi sin pat ngi yo pediang ya ka bor ha ka jing im jangi ka jing syakri ka batlat ka jing im ka baterkhong ka palang ka lanang ring suai hinroi ai ngo iau blai bah ka Pentecost sa chi sin ka bor mun sim ka wan ya ka ban ai hangi ka Pentecost na mar kata ai ba kan long ha ka jing im jangi ha ka por ki klimat paro habangi don marway haying habangi don haying bangi don hakim lang salang habangi don hakabalang hagno bangi don ai ba ka ne ka por ka jom sim kaya trei haka jing im jungi bat ka ta ka long ka jing job ka bangi la pan ya klem shifting haka pertei ka besneu naba sim khoi ba ya trei ka long ka por ka bangi la pan job ka we pat habau sim utrai da ka bor haka jing im jangi ki bangek ki ba shakri yau blai u saitan u phet yap no naba ka bor ka tin ka jong blai ka bala pensai dau men simba khoi ka don banginam shifting ya ka ban yeng yele persya yau saitan bat ong ka tin ka jong blai hau chakop to pen kongo yela de hau blai yele persya yau saitan de un phet yap no da ka por jangi ki priu ngim la da ka jing start jangi ngim la nre ka por ka jong mun simba khoi ka ba ai bor hap deng jong ka jing plat por kata kala bangin yeng hap deng jong ka jing ka bangi ya kan do hey ka ba usaya wong u ai ka bor ha ke ta ki bas ngeu lai ba ki ba phai shau ni tlot ni swai ha ka ne ka jing im ka ba kum ka ne nre u ai ka bor naba ngi hau bat ngi shan ya hau bat hau tau bom don ka bor upen roy ya ka bor ka banang yai kiu banai kiu tat hadu bangi la ban yeng yele persya ya ka perthei jong ke jing sneu utrai ulong rengkat bat kita ki ba siap ding yahu bat ki bange hau to bleun ker khu lang ba ka ne ka khubor bat ka khubor
kabangi pensngeu hakane ka por ka long batongin ya haka jing pentmai ka por men simba khoi ngin ya haka lenti jong ka jing pentmai bau men simba khoi long ka por ubayai pentmai haka jing im jongi langi la long ki priu ki bala yat pat kane ka pathai ka jingek ka bala manrem ka jingim ka bala sakmana khmat uplai itwai bau play un penyo da kane ka por bat men simba khoi uyai trei kan yai penthmai haka jing im jongi bat bakan long sisa ka jing im kristan ka bayai im ka bayai pranai na ka wei kasni sia ka wei kasni pat hangta ngin sakhi yau Jesus Christ haka ne ka prothei kat bangi dang im dang sa haka ne ka jing im ka khubor ka bangiyo ka ei ka bami na ka Pentecost ka long kata ka bangin sakhi yau Jesus Christ haka ne ka pathei ka jing playa ka kerteng chu ka de ka jing stang jong ka jingala bat ulai ya ka ne ka bor hakis ran ya ka ban lei ya lam playa ka kerteng pin yo mat ya ka bor stang ya ka ban ya lam nado nakin nong ba hakin nong rit hakin nong kendong bat khumta kin yo nge kin tip bau jisu ulong unong pen im jong ka ne ka pathei to bleng ker khu ya kan ka khubor bahkan longda sisa ka jing mentoi hakito baro ki ba pdiang ya ka tin ka jong play ka long ka jing ker khu na ka benta ka burom ka jong play amen tongin ya tuai ngingu ya me ablay na mar ka por ka ba kodor haka bangila yo sneu ya ka tin ka jong ka jing sisa ka jong ka bala pen sneu hapdeng jongi haka bagum kane kapor ka jong mun simba khoi ka balawan hiar haka Pentecost kala long sisa kapor ka bangi yoman bangi la ya ka ban yen ya le haka ne ka perthei ka basniu ka bayai pentmai haka jing im jongi da ka jing trei ka jong mun simba khoi to ya rap yangi ablei bangin yo mat ya ka ne ka bor da bangin phai shame ko trai bangin ai tingin shakri ya me bat hangta ko try memen penlong yangi kum ki kun ki rishot ke ba yang scam ha ke chingai ker khuwa ke jing im ka ba man ka por ka chungi ap lai ngima ka pathei ka ba dap da ki ji snew da ki chingale ngima ka pathei ka ba da ki jing ter khong ha ke jing long mun sim sa chi sin try pha ya ka revival ka jing try ka jong mun sim ha ka balang bahkan long da shisha bangin yo i ya ka por umen sim ba khoi kabayai tray haka jing im ka jengi haka jing shakri ka jengi baka balang kanang roy bad ka jing lap ka gospel kanang kiu kanang roy na ka por si ka por pen kan tang ko try ka ka jing shakri ka jengi bad ku bor baro kan long sisa ka jing ker khu haka to baro ke ba yo seu bad ke basna bangin yo pediang yau men sima khoi haka jing im jengi ma ki pop jing ba bun me syam ni haka kerteng ke jong jisu gi ngo dem khor kar pat ikene baro pat haka bawai to ai ba ke jing i ba ka jong bleu ku pa na du bom chukot ka jing ai ka manau try ba nong penim jing u jisu Christ ka jing so lok ba lam ka ba pen sek bor men sim khoi to ki ne ki jing ker khu kin yai sa rang kat ba phi baro bat kita ki bangai ki ba shekri hasat lak pa thai man ta du bom chukot amen